Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hagini kisngi kiya ki bamanta, ban yok kam sorkar kam long basuk, bar habadon ki kam ki balait hakitnat sorkar boper, ki babon hi ki ya bestet shata, ki pen kloy ban pendap hom, bat penbiang ya ki wei ki jingdon kam kat kum baladawa. Ki kon samla wat kam wat jam, ki don jingkermen ban yok kam, bat ki ap kimi lenti dengong, lano kin yok jubab, sisin baki la pendep ya ka ban apply leng baki snat badai lenti. Hagane ka kenti menta, katanat planning department jaga sorkar jilla, kalapan mi ya ka khubor light kam haga post driver, lengba ka advertisement number PTO PLA Lysau/Arnott Kandai/Iwei Kandai, haga sautarik unaitung arajar khat Kandai. Uwei na pedeng ki bon spangot ubala apply na menta gane ka post, udai udon baklang thaba, ubala lek ban shimenta haga personal interview, kabalalong haga Kandai tarik u risau arajar khat Kandai. Nrai ka papen songsi ya uniu khon samla wat kam kalong ba wat hadien baka planning department kala jit ya u ban lekshim ya ka driving test ha ka nyu tarik unok pra arjar khat khandai ha office jong DTO pause tang sansngi hadien ulayo biang ya ka jing betip baladon ka jing bakla na kaliang jong nori baka kerteng jong don baklang thaba kam shimla don satya ha ka jing sha jit kumta udon bok lang thaba da kamen sim basngo bunyau ulalek banbu da ka jing ujor hakmat ka buram jong chief secretary ka jalla ha ka singi thok deng arp khandai tarik unai weng arajar khat khandai ka ei ka ban mi na kani ngila tang ban sumudur namar bakum kani ka jing bakla nakaliang jong ka tanat planning department dei bandon manore ban bakhle khnang ba ka jing trekam kan long habashai om da ka basukun no ya ki wei lese bantap ek miau ya ki kambure ngadai nga driver banganya kali lakat nadu arjar sipo ngalanyo license ngalanya kali bat hadu menta ngai i ka jinglat jong ka post ha planning department ngathep ya kani ka advertisement bagla apply da government of Meghalaya ha ka department jong planning tengala thep ya kani bat ngalam wan ngala thep bat ngala yo bat kila khot yang ya kila poi ka koleta hayeng bat kila khot yang ya ka personal interview ha khandai tarik no October hamun tau snam te ha kata ngalau dap ya ka personal interview hadien shibanai arbanai duna kila phone yang kila ngalayo ka phone call naga planning department baki ong bala sha select ha ka list selected ha ka list but nga banyo saka driving test ban let saka driving test pat ha unyo tarik December te hangta ngala ya app ya kata ngala penkre ya ladi bangan lek saka driving test anda ngala dap haka arpui ngayo pat ka phone call naka planning department haka khat khandai trek bunai bakhat wei arja khat khandai hak por shibje sausau ngayo fast call kata naka planning department ngayo ka ong ba pidei udon bok lang thaba tang ong hoi ngadai udon bok lang thaba te ngi phone naka planning department ba ni ong ba ka kerteng jong pi ni une number jong pi ka ta ka fast call ka dai kata une number jong pi ba ngin yo ban ngin sa phone ya pi anda gila sa selected tengok hoi to kblesibon ngala ong ya kata kblesibon ma pila pentip haka ak pui trek uju ibnai phone hak ka dunai te ka phone yang ka ong ba pi la sa select pila mi akales pi dai ban wan sa ka driving test haka new trek December tengok ong kblesibon madam ba ila phone tengok ong to ngan wan hak pi ong ko ong wan hapo ka DTO face kan don ka DTO ngong nyotre December dai ka Saturday ta ong wan bai had DTO face ka gate kan khang ndrai ka wan ummi UMDI wan kran ya pi tengok ong kblesibon to ngan wan te hadin kata pat haka arpun trek hapo khat wei duna khat ar duna ka phone biang ka ong ba uju i number phone jong planning department hi number landline te ka phone hi ba ka ong ba pi pimdon what's no bangal abakla nakaliang jonga ba ka department nakaliang jonga ba pi don ha ka selected list te nga ong kumnu ta ma kong habang ngi la
piong la menta hadin kat tu kat ni sngi piong basha selek hendrei menta pat piong nga ba ummi hakales kamut ayu mokong tengah kwa tip mokong ngan wan mi cha office ka ong wan mi ha office tengah ngalek mi kan marbang tang hi ngalek cha office cha planning department tengah lalek keli ngalek pej itakiles ong peni kong kita keles basha selek ma kita ngapej hanta keles kimdon ke kerteng jonga but ngong kanu ketakalis pat kong bapi phone yang apat bapi ong basha selek tai kasai na fai ka ong kani kalis ngai ka jing bakla jonga banga ngasim kani kalis kidon ngai i ketakalis dei kidon khat san ngut i ki bla roj sket pen green ya ki kerteng ki basha selek hendrei nga kham ngamyo bat bangan sim ya ka ngamyo pat bangan sen ya ka kan gader hendrei ngala i pat bakadon sha kidon khat san ngut ngala pe kerteng jong ki bat hangani ka we kalis bakidon kadon ka kidon ki kerteng ki ba kidon hangnir kidon hangtai ro ngong kum nu kong kan hangni ngadon hangtai ngamdon mo tai ong em kani kadi kalis banga bakla tai ong wat sangoi ba ngamdei ka jing bakla officer kadi ka jing bakla jonga hendrei ngapat ngong kum nu ta kong ma haba pikol nga pikol na ka planning department omba pikol na ka kerteng jong pi lada pikol ya na ka kerteng jong pi nga de kata-kata nga phone nga call ngta bal asya selek de hoi kan ngong ba pikol na ka planning department pipin mi pi mention ya kerteng jong ka planning department tenga nga kli kan ngong kumno ta mo kong haba pi phone na ka planning department re pi ong ba ka jing bakla jong pi ti ong am wat ngoi ba ka de jing bakla jong nga lada kumnu hadin sisngi kan hadin sisngi la dai ban pentip kan yang ba ibakla da dai ba i pentip kumta te ngamla ngamsim ya kataka bangan wan sekhmat bangan mi sekhmat bangan pensai hendrei ngai i pat ba hadin sitayo iyo i kumnu iyo i ya kataka jing bakla te balai kana kalian kadan ayu halendat hadin sitayo ka kadan ka jing bakla jong i ngalngo ya katakan bat skawai ro imnu chu ban ong ka jing bakla jong department hendrei la ong bai ka jing bakla jong ikong batrai staff ngamtip ya kata ide staff nang tu hi i ong ba ka jing bakla jong i tengah ngol ngo ya kata kan balai ma i imtip se ya kata ka list jong ka selected bat ka list jong ki bawan apply ya kata ka driving te ya ka driving te hangta kan ngol ngo ya kata ngaman si ngawat ngakli kan ngasawan mi sekhmat bangan pensai na kalian jonga banga nga kwa bangan nga kwa banga ka government dai lada longkum ni ka dai ban khot da ka wei ni khot fresh byang da ka wei la ni kam dai ban long ar kan long ar tatien haba phi kwa ban thap kam ya ki dai ba ki dai le da ka ba fresh bet kan ki dai ban ba ong ba kin le shalak ne kin le dien kin don ka e ka jing pressure na sini stai kim dai ban le tu haba kalis kala sha selek balai pat kinang kwa ban penjak byang kerteng mentas ngi i ha ki press ha ki media po ki po ka ki kot khubur bangalai i ba ka don ka jing map nakal liang ka planning department ngai ka jing map jing planning department ngakwa ba ka kim dai ban map tang hi kot khubur hendrai ki dai ban pha da ka thi bat la dai ki dai ban khot da ki wei ki advertise men ru la da phim kwa ba ngin pha da ki thi khot thmai byang ya kan ni ka advertisement but phin khot byang ma ngin sathep ngin wan byang kan ban mi ban thep byang i da ba bat ki wei ko kin long byang ban kin yo hok kan ya ka jong ka hok